Hello my dear friend, welcome back to my channels. And mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ba nga don ha kane ka shnong Chandra. Te nga ngeit kiba bun balang ki tip ïa kane ka jaka, kane ka, mynta ka sngi, mynta pat de mynshuwa ka don tang kawei. Mynta ka la long ar tylli ka jaka ïeng hangne ka, kam dei shuh kum ka por ba mynshuwa te ba phi ïoh ban rung beit tang kawei nangne na poh, nangne na khmat na main gate. Te nangtei na rum phi ïoh ban rung ïa kane ka Chandra Park. Te mynta ki ong ba ki la don ar tylli ki, ar malik kane ka jaka. Te lada rung nangne ruh ngan tharai ar jaka hap ban siew bad malik. Te ka la don la ka jong ka different mynta namar ba kam dei shuh kum katu kaba mynshuwa, mynta ki la shna thymmai, ki la pynitynnad ruh ïa kane ka jaka tang ba. Te okay te phin sa ïohi ngan rung shapoh phin sa ïohi ïa kane ka jaka namar ba bun hi, nga tip don kiba bun kiba la ïohi ïa kane ka jaka hynrei ba ki shu ïohi pat lyngba ki lad social media kine kitai. Te kim pat don pat se ki bym pat poi ha kane ka jaka. Te hangne phin ïoh dukan sha nangne na kyndong. Nangta pat de ngin sa ïoh ban rung sa shapoh. Te kane ka lynti ngan pyni ïa phi, phi hap ban wan nangtei na ïew Smit, lah ban cross ïa katei ka um khyndiat. Kumtu 150 meter ïa ban cross ïa ka um. Te phin sa wan sha kane ka jaka. Mynta ka sngi ka bneng ruh ka clear, ka rang ka itynnad bha hi ruh. Te ïa ngin sa ïa peit noh shatei shapoh, khamtam ïa kitu ki bym pat ju ïohi, khublei. Leit sha shatei mo, dit. Te mynta ka la don la ka jong ka different ha kane ka Chandra Park, te ngan pyni ïa phi. Te kata ka video ruh kam da shai bha namar ba peit se ka mih ka sngi te nangtei. Leh kumno. Masi ong ha ban ïoh beit kumne te to ngan ïa biang kham te neng den. Te phin ïohi beit kine ki syntiew ruh ki la pynitynnad. Kane ka dei ka parking kaba nyngkong. Te beit ki la pynitynnad kumne jai jai. Te lashai lada dei ka por ba kin phuh kine te ki la long kaba itynnad haduh katta katta. Te kane kawei ka dei kawei ka parking. Kane dei la ka jong ki trai. Te pyni phi khyndiat mo. Te nangtei shiliang pat de, bad katu la ka jong, ka thie ka kiad nangthie phi hap ban rung la ka jong hi malik. Mynshuwa ka main kiad ka dei katai, tai kaba don lama mo. Te mynta pat de ka la don ar tylli. Te hangne phin ïohi noh ïa kati ka, kitu ki rabbit kine kitai. Ki rabbit ruh hangne ruh. Mynshuwa dei sem ba shu shna tang da ki plastic, jar em tu mo, mul mala rung hung rung hang. Peit mynta pat de ki la shna da ki sem ei. Te peit mynta ruh ki la don ki bheh bheh. Kine ki khnai te naduh mynshuwa ruh kine ki khnai ki don hi. Te hangne peit kum kine ei. Peit nangtei kata ka kiad ïa mynta ki la shna bha. Te peit tu nangta. Ka mut mynshuwa te kam da long katta katta, peit katai ka bridge mynshuwa te pdeng te ka um ïoh ruh ban ïaid. Te mynta pat de la ïoh ban ïaid tang ba dei la u jong u trai pat de ki ong. Te peit kane hangtei don te Chandra, Chandra Babu. Tu. Te hangne ka don lang bad kane ka lum muli, kane ka lum kubi. Te lada don mano mano kwah thied kubi ruh nga tharai, la don ki trai nongrep hangne ki lah hi ban ïoh. Te peit phi ïong tu ka shai ba dei ba ka dum ka sngi na ta ka daw kam da clear bha. Te peit hangne ruh don dukan. Ki briew ki sngewtynnat ban bam ja. Te peit hangne kine ki nongthied jingthied. Kine dukan ruh hangne te ym lei lei da phi wan hangne. Mynshuwa ka dei ka kham long khlaw kham long ïu. Te mynta ka la best kane ka restaurant te ka la don lypa hi naduh mynshuwa. Te shibun te ka don la don different mo la ka jong ka jingaiu ha kane ka jaka te mynta sngi ngim ïoh shuh ban cross te shawei sha border la wai hangne mynta la poi sa shapoh Bangladesh border bad India hangne. Sa shatei shatyrong bad kitu ki briew kiba shong te ka train ruh. Te la wai de. Te mynta ki dang shna ruh hangne ka jaka bam, ka jaka ban ïalehkai ki briew. Pynjemmet ine ki jumping ine ka ine kane. Te ngam da tip ha peit shatei ki bun shatei shi kyndong jinglehkai. Te da wan kai ïalam kai khyllung hangne ka best ka hi. Ki ïa enjoy ne ban ïoh lehkai kane ka jaka. Te mynta ngan shu ïa lehkai ïa nangne shatei dei tok. Oh, dang ïa shna ruh. Ïa ñiom la ka ñiom peit shatei sha khlaw ruh don ki briew. Te ïa ñiom la ka ñiom peit. Te mynta ngan leit noh nangne na trai dieng ban ïoh ban ïohi peit kine ki briew ki ïa lehkai. Khynnah barit baria shane. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka video nga sngewkwah ban kyrpad na phi baroh iwei pa iwei ba phi sngewtynnat ne em ïa kane ka YouTube channel ka jong nga bad nga pyni ïa phi mo kine ki jaka jaka khamtam ïa kitu ki bym pat poi ka long ka lad ïa ki mo lehse ki lah ban poi. Hangne teng teng ka don ka por ba ki hap ban shongkai te mo ka don ka por ba ki sngewtynnat ban ïa wan kai ban ïalam kai khyllung mynta ba la rang la ka bneng ruh ka la pyngngad long kam la duna ki slap kine kitai te phin wan kai noh sha kane ka jaka ruh. Ka la best ka la sngewtynnat peit ka la don la ka jong different hi mynta. Te peit katai shatai shiliang dei la ka jong ki malik. Peit katu ïa ka la don la ka jong ka jingpla ha kane ka Chindra Park. Te ba tip shatai shiliang dei ka Chindra ne dei kaei ne dei. Mynta te hangne shiliang te ka signboard ka don ka Chindra Park. Te nangtai pat ki la ïoh ban shna jingkieng peit tu. Ban wan shane sha um ki la shna da ka jingkieng. Te hap ïa tu shatai. Te peit nangne peit kine kiba leh boating ruh hangne. Te oh ta ka train ka la wan phai biang shisien. Peit tu. Wow. Wah ha. Peit ka surok train ruh kaba i ma peit ka jaka stop ruh hangtei. Oro. Te kata te la kum ka train sha peit. Te ha ha. Stop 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 stop. Te ka train ka la stop hangtu. Peit hangne peit te ki briew ruh ki don ki bai. Ïa. Shondur peit shatu la u jong malik. Hangne la ki jong ki malik namar kane la dei beit. Kane te phi hap ban kane ka dei shapoh la long kum ka border jong ka India bad ka Pakistan. Te nangta peit napoh Pahalgam ngi lah ban ïohi bun bha ki tourist shapoh Pakistan. Shu kren kai mo. Shu mutdur kata. Ym dei ruh ba dei sha ho. Kane ka dei ka Chindra Park ba don ha Smit. Ynda phi la poi ha Ïew Smit khamtam ïa ki bym pat tip. Poi ha Ïew Smit harum jong ka Bharat Petrol Pump ka don ka rat shaphang kamon da wan na Shillong. Da wan na Laitlum shaphang kadiang. Te phin poi ha kane ka jaka peit tei railway station train. Hangtei ba ki hap ban ïashim tiket ban ïashong liang, shong motor boat, lane shong train. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh. Khamtam eh ïa kito ki subscriber jong nga, bad khamtam eh ïa ki bahaïing bahasem, ki paralok parajor, kiba ïeit ïa jan tam, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Sa wan kai noh shane Smit. Chindra Park, kane ka dei ka jaka kaba best ban ïalam kai khyllung, khublei shibun. Peit mynta hangtei phi la ïohi katei ka jinglehkai khyllung katu tu ïa ka la bun palat. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, khublei.